Kensan haka janmiet jonga arpun riu terek unai luar arja arpulai ki thylliej ding ki basir khai ki la bamdo ya kawai ka ïing ha Umthlong haka than nong tliu kumba ka pon ru baje ai. Haka por baje ka te jing plu ding don bok ba om sam la don briu haka te ka ïing namar ka kemi bot kupa ki dang don haki lenti na lengkha jongki mat ki khon pat ki dang lek khrek kon. Kipat ba marsen yo I ka jing plu jong ka te ka ïing kila lek ban be ban tem ya ka te ka ding henrai namar ka jingklang palat ka ding kim syam la la su ban pelip. Hadin kartu kat ni por la wan no sagi kali pelip ding bat lai thu ba ka te ka ïing ka de ka jongi kong chimti meres kharjana. Kadau jing plu jong ka ïing om syam la tip tikana henrai la suba bakala bandai na ka jing thot haki boarding electric. Yung bro kan yung bro lah. Yung bro lah, ini yung bro eh. Ah, tidak lah. Siang. Hah? Sekelut inding. Bekas kan? Dia mana nama tu dia tu keren. Hah? Ya, bukan tu.